Yn sngewnguh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwai ba long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn sngewnguh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwai ba long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn sngewnguh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwai ba long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, sa shisien ha kane ka nohphai sngi ngi wan sha u Jisu uba dap da ka jingïeit, uba dap da ka jingisynei ïa ki khun ki jong u. U Jisu u ap ïa ngi man ka khyllipmat lano ngin wan phai sha u. Te mynta ngi sa shisien ngin wan phai sha u namar u ap ïa ngi da ka jingisynei Blei ka jong u. Te kumta ha kane ka nohphai sngi ko hynmen ko para, to ngin aiti ïa lade ha u Jisu lyngba ka jingrwai ka Salm 55. Ngin rwai ïa kane ka jingrwai, ngi da rwai bad puson ïa ka ktien kaba kane ka Salm ka kren ha nga ha phi. Ka number 741. 741. Ngan wad jai ka ri ba nga la ka eriong. To bret ïa la jingkit U Trai. Phi nong, phi nongkyllon, un kyrshan ïa phi. Trai pynbud ïa kiba pynkulmar ïathuh. Tang ki kam da kai kam to met na ïohi. Bad sngi bad miet ki shang kylleng halor ki kynroh. Tei jingban beiñ jingshukor ha rukom. To bret ïa la jingkit U Trai. Phi ba hok phi nongkyllon, un kyrshan ïa phi. Ko hynmen ko para, ha kane ka nohphai sngi jong kane ka sngi Palei jong ka taïew, ngi kumba ngi la rwai kane ka Salm kaba 55, dkhot 6, 10 bad 22, ngin bret ïa la ka jingkit ha U Trai. Ka dei ka jingkular jong U Trai Jisu Khrist. Haba ngi pule na ki Salm, haba ngi bret ha U Trai. Haba ngi peit ïa ka jingïathuhkhana na ka Jutang Barim baroh, kito ki briew kiba la bret ïa la ka jingshaniah ha U Trai, kiba pynlong ïa U Trai u mawsiang, u nongïada, u mawsiang nongpynim, kim shym la babe. Baroh kito kiba shaniah ha U Trai kim ju babe, bad kin ym babe ruh katno ruh. Te namar kata ma ngi ruh ha kane ka kynta jong ka jingisynei Blei kaba khraw bad kaba phylla tam, ngi aiti ïa lade, ngi aiti ïa ki jingshah teh shah khum baroh jong ka mynsiem, jingshah teh shah khum ha ka met na ka daw jong ka jingleh pap jong ngi hi, ba ngin dup laitluid na kita baroh. Bad ruh na ki jingkhuslai ka mynsiem ïa bun kiei kiei ha ka jingim kiba ngi shem bad ngi ïakynduh, lah ban dei na ka daw kaba ngi la leh hi, lah ban dei na ka daw jong ki khun, lah ban dei ka daw jong u lok ne jong ka lok, ne jong kiba ha ïing ha sem, jong u kñi, jong mano mano ruh ba don jingïadei bad ngi, lah ban dei ka daw jong ka jingpang ka jingshitom. Lehse ki doktor ki la ïehnoh noh ïa ngi, ïehnoh noh ïa phi, ba ki ong ba kim lah ban sumar shuh, lane ki ong ka dang bam por. Hynrei ha U Jisu, ha U Blei laiwei, ym don kano kano ruh kaba um lah ban leh. Tang da ka snam ba kordor tam jong U Jisu, ïa baroh khoit ki bor jong u bymman ha ka pyrthei baroh kawei lah ban jop lut. Te namar kata, da kane ka jingsngewskhem bad ka jingsngewshngaiñ ha U Trai U Blei jong ngi, to ngin pan ïa ka jingtheh sei jong ka jingisynei Blei kaba khraw, bad ba un leh ïa ka kam kaba phylla ha ka jingim jong ngi, bad kito baroh kiba shaniah ha u kin lait im. Kito kiba khot kyrpad ïa ka kyrteng jong u kin lait im. Namar ba ha ka pyrthei baroh kawei ym don da kawei pat ka kyrteng lait na ka kyrteng jong U Trai Jisu Khrist. Te namar kata, to ngin pyndem ïa la ki dohnud kiba don ha ïing, kiba lah ban dem ha kane ka por, ki lah ban dem khohsiew, ba ngin duwai da ka jingriewblei bad da ka jingsngewrit ha khmat ka khet jingisynei U Blei. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam ka jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpor jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei u Kpa ba don bor baroh, u Nongpynpaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist u Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap bad la dep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei u Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad ïa kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom sha shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jong Blei. Ko jingisynei jong Blei kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong Blei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ko jingisynei jong Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ka tlong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu, ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta jong ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbym shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ka jingbym lah shemphang ïa ka jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ka tlong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki matti jong u. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu, ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud U Jisu, ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu, ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. U Jisu un sa kren ïa nga ïa phi, ko hynmen ko para, ha kane ka nohphai sngi, lyngba ka kitab jong u Sirak, ka lynnong kaba 18, ka dkhot 30 haduh 33. Sirak 18, 30 haduh 33. Wat ju bud ïa ka jingkwah ki bapoh, hynrei synshar ïa la ka jingkwah brai. Lada phi ailad ïa la ka mynsiem ban pynhun da ka jingkwah bapoh, yn pyrshah rkhie beiñ ïa phi ha ki nongshun jong phi. Wat pynbyrngia ïa lade da ka jingim pahuh pahai, ïoh phi kylla duk namar ki jingleh lutphut jong phi. Wat pynkylla nongkhrong ïa lade da ka jingkwah, da ka jingkhawai panshah, haba phim don ei ei ha pla la jong. Ko hynmen ko para, U Jisu ha kane ka sngi u pynkynmaw ïa nga ïa phi, u kren ïa nga ïa phi, ba ong wat ju pynpoh ïa lade ha ka jingkwah brai jong kane ka pyrthei, ha ki pop ki sang. Lada ngi pynkwah pynlong poh ha lade ha ka jingkwah jong, jingbrai jong kane ka pyrthei, ka jingbrai jong ka doh ka jong ngi, ha ka jingsngewbha, ngin sa shah rkhie beiñ ha ki nongshun ka jong ngi. Te kumta ko hynmen ko para, lada ngi ngi kwah ban ïoh ïa kata ka jinglaitluid na u bymman jong ka mynsiem jong ngi bad kumjuh ruh ka met ka phad jong ngi, ngi hap ban aiti lade ha U Jisu. Lada U Jisu u don ryngkat bad ngi, lada ngi ngi aiti ha u khlem pep, un sa don ryngkat bad ngi, un sa wan ban shimti ïa ngi. Dei namar kane ka daw, ha kane ka nohphai sngi, U Jisu u khot u wer ïa ngi sa shisien ba ngin aiti lade ha u, khnang ba ma u un pynlong ïa ngi ki khun ki jong u. Ko Trai Jisu, ngi aiti ïa lade ha me, kumjuh ngi aiti ïa ka pyrthei baroh kawei, ïa ki nongpop baroh ha satlak ka pyrthei. Ngi aiti ruh ïa ki bahaïing hasem ki jong ngi, ki hynmen ki para ki jong ngi, kiba jngai na ka jingdon ka jong me ha ka jingim ka jong ki. Jisu, ngi duwai na ka bynta ki nongpop ha satlak ka pyrthei, khamtam eh kito ki Khristan kiba la duh noh ïa ka jinglong khuid, jinglong sohti ka jong ki. Khnang ba ma ki lyngba ka jingphah jong me ïa U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong ki, ki lah ban ithuh ban peit ïa ka jingduna briew ka jong ki, ban wan phai biang sha me sa shisien. Jisu, ngi wanrah ha khmat jong me kiba pang kiba shitom ha ïing ha sem ki jong ngi, ki briew kiba ngi ithuh, ki briew kiba shong ha shnong ha thaw ki jong ngi, hapoh ka balang ka jong ngi, kumjuh ruh ïa baroh kito ki briew kiba ngim lah ban ithuh lane ngim pat ïashem ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei ki kyrpad ki kyrpon ïa ka jingduwai ka jong ngi, ki donkam ïa ka jingduwai ka jong ngi. Te kumta ha kane ka por, jar jar ha la ka mynsiem, ko hynmen ko para, aiti ïa baroh kito ki briew kiba pang ba shitom, ba phi ithuh ne ba phim ithuh ruh kumjuh. Jisu, ngi wanrah ha khmat jong me kiba pang ha ka mynsiem ka jong ki, khamtam ha ka liang ka met, ba kin ïoh jingktah na me. Da ka bor ba maïan ka jong me, da ka bor ba shisha ka jong me, da ka bor jong ka jinglong Blei ka jong me, ktah ïa ki, ktah ïa ki, khnang ba kin ïoh ïa kata ka jingkoit ka jingkhiah ha ka liang ka met bad ka mynsiem. Khamtam ko Trai Jisu, kito ba donkam ka jingktah ka jong me ha ka jingim mynsiem ka jong ki. Dei lyngba ka jingim mynsiem jong ki ka la jah noh, ki la pajah noh. Dei namar kata ka daw ngi ïoh ïa ka jingpang ka jingshitom ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi kumjuh ruh ha ka liang ka met ka jong ngi. Te kumta sa shisien ngi aiti ïa lade ha U Jisu, ngi aiti kiba ïing ha sem ki jong ngi, ki hynmen ki para ki jong ngi, ki lok ki jor ki jong ngi, bad kumjuh ruh kiba pang kiba shitom ha satlak ka pyrthei, ha khmat U Jisu uba dap da ka jingisynei ïa ngi. Ngin aiti ïa kine ki jingthmu jong ngi baroh khoit ha U Blei, da kaba ngi buh ha ki kjat jong ka diengphna jong u. U Jisu un sa shimti ïa ngi baroh khoit, un sa pyllait ïa ngi, kumba u la hikai ïa ngi ïa ka jingduwai ko Kpa jong ngi, ba ngin aiti ha U Blei U Kpa, bad un sa pyllait ïa ngi na u bymman. Te namar kata, ngin aiti, te ngin ïaroh, te ngin sngewnguh ïa U Jisu, hashwa ba ngin sa ïoh jingkyrkhu na u, tang ba ka kti kaba la kyntang jong u lyngdoh, ngin ïaroh ïa U Jisu naduh ka dohnud, da kaba ngi aiti lut ïa lade baroh ha u. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, shimti ïa ngi, Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Shimti ïa ngi, pyllait ïa ngi, Jisu, da ka snam kynnoh tam jong me. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, shimti ïa ki, Jisu. Da ka snam kynnoh tam jong me, Jisu, pyllait lut ïa ki, Jisu, baroh khoit, khamtam kiba shatei sha kum u bymman. Jisu, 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 Jisu. Ha ka kyrteng jong me, Jisu, baroh khoit kine ki khun jong me kin sa koit sa khiah, kin sa lait lut. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Shimti ïa ki Jisu, shimti ïa ki Jisu, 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 Jisu. Ngin pdiang ka jingkyrkhu na U Trai Kynrad jong ngi. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shimti ïa ngi, shimti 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 Trai. Ïada ïa ngi, ïada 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 Trai. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long haba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist, junom la junom. Amen.